Haganege Yukrish Bakhuid Tong in Dubai Nagabinda Firmilin Wanyang but Tlek Linkoi but Hinyungud Kikun Kamdam Nagabinda Marsha Wanyang Bakadba Hidang Yale Eka interview Lashai in Dubai Nagabinda Supersil Kong Tim Nagabinda Lamberlang Milim Umlong Baka Nagabinda Jinga E Ben Eat Shirhem Jisu Duai Nagabinda Pin Klein Borlang Karsimyong Ba Inangya Jinkoi Jinkya Duai Nagabinda Tuili Dakar Banyaga Jinga E Ben Pai Shao Jisu Lai-ïa, Lai-ïa. Lai-ïa, Lai-ïa. Kohiman koparatong Sngi yaw Jisu Nagabinda kanega Sngi Nagabinda kanega step haganega Sngi Trai Duai bau Jisu unangkarko kardo yangi kadbangi shimenda haganega Yukrish Bakhuid Ginang Trang Nagabinda ka Jinkoi Jinkia met pat men siyam Hakerteng upa baru kon baru men siyam Bakhuid Amen. Kajinga jongo Trai jongi Jisu Christ but kajingi du play jongo blay lembat ke jinga selak jongo men same Bakhuid kindon rankad but pi barong Renkan pat piru. tongi sangesh por ban ko slai halakam donur kamen same jongi halar ki pop baro ki bangile ke jimpule kapin ken mau yengi ngide ben eat yau try u blay jongi daga donur jongi baro daga men same jongi baro daga jimmur jongi baro daga bor jongi baro habangi don ke jingi yau Jisu Hakane ka door ngilaban kudup yakiway ngilaban map yakiway ngilaban light luid root nagi pop ki sang jangi bun seed ngi ngop haka pop habangi hiar naga jingi du Chris ko himen ko para tongin duai na du ka donut bau Jisu un pensle hangi such a scene da ka jingit ka jangu da mensiam Bakhuid kramba ngin stang ban isi ya ka pop bangin stang ban kiana ka pop Bangin sausi halor ki pop baro ki bangile sange shipor ben duwai nagabinda kanega jimpensle knamba ngindup job halor baro jait ki pop haga jingim jongi Trai Jisu nginom pop bunsin nimshim lala eat yeme kumbang ide ben eat pen kuid yangi pen slay yangi sasha sin da ka jingir jame sait kuid yangi da ka snam bakar dor ga jame nga pala ha ublay badan bor baro pade happy ko himen ko para bangalale pop shibun e da ki jim prakhat da ki tin da ki kam da ki jingle klet da ka jingle pala janga da ka jingle pala janga da ka jingle pala bakrao e janga Namar kata ngakarpadi ka Maria Bakhuid kabayaisa ka teisoti ya ki angel bat kiri koi bad yapi ko himen ko para banduwai na gabinda jonga how try ublay jongi ublay badan bor baro ni sene yangi badendala ma pigi pop jongi unyalam yangi shaga jingim bam jikut
to nginia Dubai nagabinda ki jing tumu jangi shime kamda me baro ma pi ki bashimenda online ha kene ka mas Bakhuid lese don na pedeng jambi batia pang ha ke jing tia lese pemla ban yard ban yang baka bor jisu kan wan yar halo jambi menda Dubai da ke jing riu bale da ke jing eid bau jisun ka Taïew jisun pen khai ti pi jisun pen khlai ni ka ben siam jambi pa pin ishir hem yawu Koblei me uba pen bao ya ka jing shai jong ka jing shisha jame hakitu ki bayad vir kanang ba kin shem biang ya ka lindi ta ai ba barro ya ke balanyu kum ki krostan namar ka jinged kaba ki pla kinla ban kintaid ya kat kaba persha ya kata ka kerteng bad bakin board ya kat kaba ya de badka Dau Trai jong yu Jesu Kristo kun jame. Uba im bat san sha rengkat bat me. Haka jingalong kawai jong men siem Bakhuid. Ublay junom la junom. Amen. Kajing pulih na kitab Deuteronomy. Kalnong ka balai peu kat khot ka bash peu. Terter hadu kat saw. Moses ulakran hakipaj ba uong. Pin ka ngo ya kaktin utrai uplay jong pi pat rakhi ki hukum pat ki an jong ki balatho hakani ki kitab jong ka an pat pin phai show trai uplay jong pi da ka donot jong pi baro pat da ka men sim jong pi baro na ba kani ka hukum ka banga aya pi menta ka sngi kamlong setia ka ba e than ya pi lane ka don she jingai bak kam don setia happening yo pi ong manoken ban le kiu shepening na ka benta chungi Bat ban lam ya ka shangi, kanang bangin dup yo sngau ya ka, bat ban le ya ka. Kam don ru shashiliang kaduriau, yo pi ong, manoken uban le shashiliang kaduriau na kabenta jungi, bat ban lam ya ka shangi. Kanang bangin dup yo sngau ya ka, bat ban le ya ka. Henry kata kaktin, kadon hajan jong pi, kadon hakashentur jong pi, bat hakadonot jong pi. Di kumta, pila ban le ya ka. Kaktin jong Trai. Iso Yahublay. Sam drip kundai number Nyospa Sanpusa. Nyospa Sanpusa. Trai kidi kat lai kat saw. Arpuway terter. La
Kajimpule na kishiti u Paulos Bakhuid sa Kristan ha Kolose. U Chris Jisu ulaong ulong hakador jong ublay. Ya uba la banyoi u kun prang Sngi ki jing tau baro. Namar ha u la tau ya ki e baro ki ba habneng bat ha kendeu. Ya ki ba pau bat ya ki bom pau. La dadei ki ket ne ki long krau. Ne ki bor sin shar ne ki bor penyat. Ya ki e baro la tau da u bat na ka benta jong u. Ulong hashwa jong ki e baro bat ha ki e baro ki ne lang ka we. Bat ha u ki e baro ki ne lang ka we. Ulong ma u ukli jong ka met ka balang. Ma u ulong ka jing sedang. Ubanikong ban mi pat na ka bayap na ka jingyap. Bat kumta ha ki e baro undup long ukli do. Na baha u baro ka jingpura ublay kalas ngaw baha bansyong. Bat da u enwan lambiang ya ki e baro sya uhi. Ya ki baha ka pertay ne ki baha beneng. Da ka ba penyasok da ka snam jong ka ding pena jong u. Kaktin jong u Trai. Isango Yauble. Hallelujah. Tunga kisha skoria kaktin jonga ngai tu yaki kipat kibut yanga Hallelujah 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 Trai undon rengka bat pim. Kajimpule na ka gospel Bakhuid kat kum ulukas. Aburam hameka Trai. Hakumi uwe ustad ain ulayang bantinju ya ujisu. Uong ko nongikai ayu ngade banle bandup iyo ya ka jingim bam jukut. Ujisu la jubab yabu. Lato ayu haka ain pipule ayu hangda. Utau beri ula jubab pin dia utrai ublay jumpi daka donu jumpi baro daka mensiam jumpi baro daka bor jumpi baro daka jimmo jumpi baro badiala upara marjan kumba yala dehi te ujis ula ong hau pila jubab yaka badei tole kumda pat pensayim Henry maupat ba ukwa ban pengsan yala day ulakli yaw jisu te ue upara marjan janga ujisu la jubab uwe ubreyo ulahian na Jerusalem shajariko bat ulangat hagekti nong lute kiba enda kila lute yau bat kila sho yau kila petno bat kila yau kum ubayap te kala jia rengkat ba uwe ulindo ulalait hiya nagata kalindi but haba ulayo ya ulayait lakayait kumjuru uwe ulebi haba ulapoy hakata ka jaka but ulayo ya ulayait lakayait Henry uwe unong Samaria kadba udang late ulapoy hakata ka jaka ba udon uta ubriyo Barhaba ulayo ulas ngusenay te ulalate siya badulas pain iya ki jingmong jangu udate daka umbeniyang bad ka wine. Nangda ulakintiyo ya hala ukada badulayalam ya siya kaying basa badula sumar suker ya hakas ngi kababod ulase ardenar Bat ula ay ha utray ying basa. Uong artat to sumariyawo. Bat kat kaba pimpelut tam ngan siyo enda nga wan pai biang.
Uno na kini kilaingut, pitarai, ubala peni ba ulong upara marjan, ya utau beriu, ubalangat hakinong lute, ula jubab, uta ubala le isene yawu, te ujis ula ong hau, kilait, batale mapiro, kumju. Ka gospel jong utrai, Kajinro ya me ko Chris. ko himen ko para bayit ha utrai Jesus Christ. Ngidon laitili gi jimpule minda kas ngi bas ngautanat, bakadau hangi, halor karukam bangi deben im hagane ga partay. Barki jimpule ki penkan mau yangi, baka jingkot jangi kalong, ban id ya utrai uble jangi. Kabamut ngide ban buning kong ya uble haka donut haka mensiam haka maddu jangi. Ladang ngila ban bu uble haka maddu jangka jingim jangi. Ngila ban buru ya ki marjan marpa jangi ru kumbangi bu uble haka jingim. Ngila ban id ya ki namar habangi id toin ya uble habangi shania teli telan ya jisu. Ngila ro ban kindiu ya ki himmen ki para saudong jangi. Ngila ban yo i ya ki, ngila ban peit ya ki, kumba peit ujisu yangi. Ujisu peit isine yangi barabor. Ujisu peit daga jingid yangi barabor. Haka ju kadur ngila ban peit ya ki himmen ki para. Ban peit ya ki himmen ki para. Ban new kori ki himmen ki para saudong jangi. Ngidon kam ya ujisu ningkong hapo ka donud. Nakataka daw Moses wala kendu ya upai di Israel da ka baong Shema ko Israel. Yid ya utrayo ble jambi. Da ka donud jambi baro, da ka mensiam jambi baro, da ka jimud jambi baro, da ka bor jambi baro. Kaba mod ujisu udan hamal ke benda janga jingem jang ki bangait. Ujisu de bandon hamal ka jinglong jangki. Ujisu de bandon hamalla ka parkhat ka pardain jangi. Ujisu de bandon haki kam ge jam jangi. Ujisu de bandon haki jinga de jangi. Ujisu de bandon haka mensiam jangi. Haba ujisu ullong utrai janga jingem jangi. Ngila ban idya kiway. Ngila ban isene ya kiway. Ngila ban parkhat lem ya kiway. Ngila ban kindiu ya kiway. Kumba ujisu kindiu ya ngibaro. Ngiyos ngo naka shiti jongo Paulus bakusha kolose ujisu lale ayu naga benda jongi ujisu la kendiu yangi daga jingid kaba palat badula khloy ben yap naga benda jongi u Paulus bakudo kadau hangi shalor kata ga jingid kaba kerpang jongo Jesu ngi baro ngi im hakane ga jingid jongo Jesu ngi baro ngi kit hapo jangi ya ka jingsha shitam jango Jesu ngi kit hapo jangi ya ka dim bana jango Chris ngi kit hapo jangi ya ka jimmi pa jango Chris de na ga ta ga daw ko himmen ko para ngi ken mau ya Jesu man ga step ngi ken mau ban mani ya Jesu ngi ken mau ban shimenda mas Bakhuid ngi ken mau ban duai bad ngilala ban mapru ngilaban im halaki inga sem jangi da ka ba kudup ya barro Badhabangi Paisha ka gospel ujisu dang batai shushu ya kaba Moses ulahika ya upai di Israel ujisu ulang Moses ubatmai udang penshai ya ka jimmo jimbarkat jong uni ustad ain ubakwa bantip halor kanu ke rukam ngilaban penjana ya ka jingim bad ka jingkerli jongu kambat kut bad udang kerli binia Kaktinu beleka ang bantinju ya ujisu. Lada ukli bantinju ya ujisu compare. Ujisu long uble. Ngimla bantinju ya uble. Ngilaban long kibriyu bangat haka pop. Lesi kibriyu kitinju yangi. Hendra ngimla bantinju ya uble. Bada habaula kerli ya kanega jingkerli. Halor ka jingid marjan marpa. Ujisu penshai shushu yahu. Hakaba ring door shapang kajingle jongwe uburiyu ya uba shamong usam unang Samaria kadon ka jimmut kaba jilliyu halar kane ka jimbatai jongu Jisu unang Samaria ude ujisu
ujisu hi ubayait halinti. But ladang ipet binia ngilaban yoi ha kaneka parshe shapang unang Samaria. Baro kibriyo, baro laingut kibriyo, kiba la don hangdo, kamda me ubriyo bala mensao, badu lebi, ubala yard halindi, ulindo uba yard lindi, kibaro kivanna kaju kajaka na Jerusalem bakila wan hiasha Jericho. Na Jerusalem kila hiar. Na Jerusalem ki wan hiar kabamud kila late nagabinda ka jimmane ubale. Baro ki wan hiar na Jerusalem kanamba kindupla ban yomad ya ke jinge du Jisu. Ki ma baro kila late mane ya Jisu. Kila late mane ya ubale. Kila late ban tarwa jinkin ya ha ubale. But ki wan hiar kila pindap ya ka kamaram jangking ila banong. Lese kumulindo, ne kumulebi. Badu ni uburyuru, ubalangat haga jimmen sao, nakiti jang ginong lute, mauro la pendep yaka jimmane ubale. Henry kadban ang yard kanegalindi, ki shait ong, ki babatay, but yakin jingdo bakut ki ong, kanegalindi siya Jericho, kalanggalindi jangasnam. Lindi jangasnam. Namarbale, kanekalanggalindi bamatam. Lese ha padeng jongiru ha hindai dongi lindi ba ma ha kane ka tain lese ki briyu ki onghana omde banyard lindi ha ka taga jaka omde banyard lindi pormit namar ngi shai ting nongshono lese dongi por ki briyu ki kimnush banyard lindi habala dum don kum kita ki lindi saudong jongiru ngim nud banyard pormit ngim nud banyard marwe shimet kane kalong kum kata ke lindi ha Jerusalem lindi sha Jericho kalong ka lindi jongasnam namar ha kane ka lindi ki aptap ya ki nonglute ki risiniu ban lesniu ya ki brio ban yakini ya kaspa ka peu jongki but kumjuru ki syait penyap ya ki brio ki bayang persya ki bayale persya na kata daw ki syait kod kadlindi na Jerusalem sha Jericho kalong galindi jongasnam but kumjuru kumbang itip ka Jericho kalong ka sor jongga jimpen shoy lada pilate minda sha Jericho ne haba pilate kiu hawulum jongga jimpen shoy ngidon kawe ka hotel ka restaurant bato temptation hotel ka restaurant temptation restaurant jimpen shoy namar de hangdo hauta ulum hanaki ong ba uksuit ula pen shoy awjisu ladangi kiu hauta ulum hangda don kane ka hotel bato hotel temptation pa hakaju kadur ki hong kane ka Jericho kalong ka sor jong jimpen shoy bon jait ki jingsni kiong habang ishim ya kane ka jimmut ha ka jingim mensiam ngilaban yoi kane kalong ka lindi ha ka bang yakendo jingtinju ka ba palan ngiyakendo ya ka jimpen shoy ka ba harukam kane kalong ka lindi ubammen uksudu aptap ban pen shoy ya kibriyo kumba uksudu la ap ban pen shoy ya ujisu Baduni uburi ula jid ben yad haka lega lindi jonga snam, lindi jonga jimban shoy, lindi jonga bamen, ula jid ben yad haka taga lindi. Bada haba ula jid ben yad haka taga lindi, ula ngat haka ti jonga bamen. Bad ula shamong, ula tia kumpan iya. Henry, laingut ki bru ki layad hangto. Ki badon shishay ke jingkit kli kumulindo, kumulebi. Henry kimshim la kitkli ban sumari au tau buriu ulam paraju Henry kimshim la peit yau kimshim la sumari yau kikalalong nongwe yau ni uburiu Henry manoba pat peit yau udeyu nang Samaria ula ra haka plajongu wine bad ka umbiniang ula ra ya ka wine bad ka umbiniang Kaya jimur jangga wine bat ka umbenia. Wine kalong kum ka Trai
kum ka detol they say haba bon sin ngi mensau ne lamong ye kiti ki jat jongi ngi pindon gam detol ban side kuit kalong ga kadon ga bor ban pin kuit na ki kiniam bad kiju ki shaid ra umbiniang baka wine haka pla jonge katsa bakilate kum ga first aid box kira yakane banyara habang ngira habang ilay jinglate kindia dawai ngira ki dawai badon kam bad man ki bryu habaki ilay jinglate kira wine bad ka umbiniang kum ka dawai bayarap yaki yojia kaminsao kadon jimmensao ne kano kanaga jimma halindi sinki te wine kang ne kayang kum ka dawai ba penkuit yaki jingmong kadon ga bor ban penkuit bad wine hang ne kayengro nagabenda ujisu ulong uba penkuit yangi ujisu ulong uba yarap yangi na ke jing sinyo harukam ujisu ulong uba yada yangi na ke jing tenjo na ke jing penshoy ujisu ulong uba penkoit yangi na ke jing mong baro bad uni us nang samaria ulong uba kit kleba yala ka kameram badula ra ya ka wine bad ka umbiniang kayang uyang nagabenda umensiam Bakhuid yada yangi na kano ka kiniang ne kano ka virus ka balaban kataya ka jingmong jangga met umbiniang uyangro kum ka bor jangga jimpensle umbiniang uyangro banyada yangi ban nakaban rung kino ki kiniang shisin la sop umbiniang omdon lashu ya ki kiniang banrung te kane kale ka rukam baki ju ki pindon kam ka wine bad ka umbiniang bad haba uni unang samaria ura iya ka wine bad ka umbiniang ka ba mod kata ka jingdon jongu bad kane ka jingkhloi jongu ra ya kane ka peni shai kadar u khloi ban ra u jisu rengad badu haba u jisu don ha ka jingem jongi ngidon ka jingkoi jinghia ngidon ka jingyada ngidon ka jimpensle artat ha ka jingem jongi lada u jisu don ha ka jingem jongi ngidang roy ha ka jimpensle jong mensiam Bakhuid badu ni uburi bala mensau udon kam shisha ya u jisu ben penkoi diabu udon kam shisha ya ka jingyada udon kam shisha ya umensiam Bakhuid na kaban kuit pura na bar kasnambala bityawu na kaban kuit pura na ka jingtenjo kaba ulayakendo ha ka jingim ha na ka jingma ba ulayakendo ha ka jingim na ka daw kalakadaw shai kadar ha ka ne ka parshi jongo jesu ula yarap yawu ula sait yaki jingmong jongo da ka wine bad ula sop yawu ula pensle yawu da umpeniang kaba mod ujisu ula rong haka jingim jongo nang da uni uburiu ula pensyong yawu halaru kada bad ula ra yawu haka ying basa hangne kalong kabalang shong halaru kada kaba mod donro jingye serim bad kaba ujisu ulale ban rung ha Jerusalem ha kaburam ujisu ukadaw biyang ya kaban sajya ha ka jingim jangu badulang kren artad hauni ubriyo lada u yishisha ya uble upa lada u don ka jingit palat ya uble pinsa shem pinsa lab ya ujisu ha ka jingim jangu bad uni u start ain ula kams ngautu ya ka jingmot ka ba Jesu ang nangda uni u nang samaria ula lekomno shisin ba ula penboy ya uni u buru bala mensaw hakiying basa ula ai artilli ki pisa artilli ki coin artilli ki rupa hakakti jong uni u nang sumar ying basa kai ga jingmot jong kane artilli ki pisa ne artilli ki pisa se the denar baula ai hauni u nong sumar ing basa kane kalonga jinglong jonga balang artilli hangne kakatinu bale bat ka sakramen ki nong batai ya ka jingto Bakhuid ki ong
kane ar denar kayang nagabenda ka ketino bele bat ki sakramen ka jingim jangi ka seizo ha ka balang lemba ka sakramen kam da me ka Eucharist Bakhuid kumjuru ka jimpuson ya ka tino bele lemba ka jimpuson ya ka tino bele ngi kamidia bele ngi kamjan badu bele ngi roy ha ka jingim mensiam bad ngi boy shaka jinkinia Eucharist kumbangila puson ha ka shiticho jongo Paulus a Colose ka jingia bat ka jingsha shitom jongo Jesu bat ka jimmi pa jongo Jesu Christ ka wanra jingim yangi man ki jimpuson ya ka jingim jongo Jesu ka jingsha shitom jongo Jesu Christ kade ben yalam yangi shaka Eucharist Bakhuid bad uni uburiu ulatarwa kabamud nagabenda ki bappa nagabenda ki basham mong nagabenda ki bangat hakikti jongi nonglute ngida kidon kam ya ka Eucharist Bakhuid kidon kam ya ka tino bale ban pentengen yaki habaki yakindo jinge habangi ngat ha ka jingseniu habangi kingop ha ka jimben shoy kumno kilaban roistet nakata ka jinglong kumno kilaban lightluit nakata ka jimma kade lemba ka jingshash kore ka tino bale kumjuru lemba ka jimpediang ya Jesu hakamet bat ka snam jongu nakata ka daw Jesu la kren kumne how ni ubriu ka jingid kanlong ka bapura haba uno ubriu kano kabriu bakoloy ban im hakabalang yake bala shamong yake bala snow jinjar kide ban wan paisha kabalang kide ban rung hakabalang bat kide ban pediang yake ba kongsan nakabalang krambang indup light loy nagajimma habar kabalang himdon jingyada Hapo kabalang ni don gajing goy jingia ni don gajing yada namar na kabalang yo ya ka sakramen ngin yos no ya ka sur jongo bale bakren hangi banang daw ni uburiu shwa baun leit ula ang ngan wan pai biang kane ka kadaw syapang ka jingwan ba ar jongo Jesu habang wan pai biang ngan pen biang ya ka baduna u Jesu wan pai biang hangi haka jingwan ba arjangu ban pen biang ya kabaduna ban pen jana ya ka jingim jangi ko himmen ko para lemba kane ka parshi u Jesu kren syapang yalade u Jesu uang hangi ladang ngi don kano ka jimma ha ka jingim ngi don kam ban pediang yawu ngi don kam ban imrangat badu ngi don kam ban kindiu yawu krambang indup yo pura ya ka jingo jinkia lese ki bru saudong jangi kim sauto ya kane don bon ki bru ki bayat kum ki lindo kum ki lebi kalam sumar ya ki we kalam khuziar ya ki jingim jangi lese don bon ki bru ki ba im tang ha ka ain garol ke dese ki penshang nangrim ya ka jingim jangi tang ha ka ban bod ya ka ain bat ko hukum kalam da don ka jingisne henry Jesu ong shisin bangi pediang ya Jesu nilang ki ba pura ha ka jingim jangi badu Jesu en penjana ya ka jingim jangi ha ka balang ngedon ka jingyada ha ka balang ngedon ka jingoy jingkia haka balang ngin yo ya ka jimpen sle jung men siam Bakhuid bad ngide ben id ya ka ne ka jaka da ka ba kemelendi ya ka jingwan pai biang jungu Jesu haka jingem jungi ya ka jingwan ba ar jungu haba wan biang un sa peit yangi un pen biang yangi bad un sa yalam yangi shabaneng kane ka de ka tong janga jingem jungi tongin duwai haka ne ki Eucharist Bakhuid ba mangi ivei pa iveru ngin long ki ba kaloy ban ra ya ka wine bat ka umpeniang ha ka plajongi ngide ban long ki ba ra ya Jesu man gasngi ha ka jingim jongi lese yo jiangi kalet namba ka jing tolot jongi ha ki ingasem nginang duwai Jesu ya rap yangi ba mangiru ngilaban ra ya me man ka kelit mat ban yakendo yakibrio badon hapadenge jing jinjar kadbang yad yakalindi jonga snam kadbang yad yakalindi jonga jimpan shoy ngin light naga jing mahabaro haba me don haga jingem jongi jisubayid karko kardo yangi penslay yangi penkantang yangi kindio burom yangi halor jamme kumba u nang samaria ula kindio yauta ubrio balashamong haloru kada ngirungi ko ban shonglang rengkat batme ban poisya kabalang Bakhuid
bandup yop pediang ya ke sakramen Bakhuid bangindup imbiang. En ya ro ya utrai Jesus Christ. Jinom la jinom, amen. Ko himen ko para tongin yang tongin plai ke jingai ke jongi. Lai spa dripue. Ko himen ko para dap daga jingit pat ke jingit. Ngiduai nakabenda ke jingdon kam janga balang barok kawai. Nakabenda ki himen ki para jongi. Gikindi ye ki baro shaka jingis ne ke jongu Kris. Nakabentaw pa Bakhuid chungi ubishop chungi. Kilin do bat ki katikis chungi. Bakin dup tiki kit kiajur nakabenta ka jingdon bakin jamin sim. Bakin jamet jongki pad ben riu jongki. Ngikir pad ya me ko trai. Ngikar pad ya me ko trai. Nakabenta karampai Kristan chungi. Baka jing pikir ki jingdon kam jongki para bangej baduk tam chungi. Kan longkat nrai tu jong kan yam chungi. Ngikir pad ya me ko trai. Ngikar pad ya me ko trai. Nakabenta iwe pa iwe nangi. Bangin om kentaj wat uwe ru ubriu. Wadi kinong shun chungi, nakajing I chungi, ngikar pad ya me ko trai. Ngikar pad ya me ko trai. Nakabenta ki bapang bacia, bakin dup sengutengin haba ki para Kristan, kia sumar lem yaki, ngikar pad ya me ko trai. Ngikar pad ya me ko trai. Nakabenta ki briu paro, baki singa pad hapdeng ki chaj ben riu, kin dup jano, bad pa we ubriu, undup nyo bang long paro ki kun jong blei, bad bang long si para, ngikar pad ya me ko trai. Ngikar pad ya me ko trai. Ko trai ko blai. Ngi e dia me, ngi mane ya me. Ba mela pediang ya kene ke jingkar pad jangi. Ba men pensle ya par o ki jingang nur jangi. Bangin dup lang ban yo pediang ya Jisu ha ke jingim jangi. Ha ke lendi singking jangi. Bangin dup yo jing koi jing kia. Bangin dup yo ke jinget ka baskem. Ha ka ban ap hadu ke jingwan ba ar jangu. Ngi pan ya kene dau Kris utrai jangim. Amen. Lai spa propusam.
ya duai ko himen ko para ba ka jingkinia jonga ba jumpi. Kallang ka ba pediang hun hau blay upa ba don bor ba rom. To try putting jing knyani ki ti jong pi. Naka bata ka jing ro ko puro ba kerteng jong u. Ka jing matoy yangi ba ka palang Bakhuid jong u ba ro ko wei. Tapet ya ki jing terwa jonga alang ka ba duai ko trai. Ba taai ba en pediang ya ki. Naga benda ka jimpen roy ya ka jimpen kuit jongi banget. Dau Chris utrai jongim. Amen. Utrai undon rengka bat pim. Rengkai bat piru. Token to you ya la ki donut. Ikin tiwi ki shau. Tongin aingu ya utrai ublay jongim. Ka shong hok bat kate. Da shisha kalang ka ba shong hok bat ka badai. Kadai ti jongi bat ka jimpenim yangi. Hamalla ka por bat ka jaka. Banaingu yame ko kinrat ko pa Bakhuid. Ko blay badon bor bad bam jikut. Lemba utrai jongi u Jesus Christ. Nama daga jingaya wu. Wala pendimai ya ka jinglom brio barim. Bad daga jing shashi tom jongu. Wala pendam no ya ki pop jongi. Daga jingmi pa jongu na ki baya. Wala play ya ka linti. Shaka jingim bam jikut. Bad daga ba ukiu shame ko pa. Wala play wang ya ki kardop ka baneng. Bad namar kata. Rengat bad ka kinhon jongi angel bad ki rikuin. Ngirwa ya ka jingruwa ya ro ya me. Bad ngi pen pana kalam sangim. Bakhuid, Bakhuid, you try, you lay by, make the day sabaya gaburan jami. Usah, Trai, Malaysia jom, usah Kohimen ko para itrang nakapenta ka jing don jongo jisu hapadeng jongi bangindup yamari ka jinggoy jingkia met pat men siam kam tame pi bara ki bashi men dah ne gi yukrish Bakhuid duai na duka donut bau men siam Bakhuid man hiar halo jumpi halor ki inga sem jumpi halor ki bapangi bashitam halor ki batalot bar bakumba ujisu labatai hangi hakane ka patshi ka wine bad umbeniang kan kalalang shisha yangi banlong ki jongu Chris banginio jingkoi jingkia met bat men siam lemba kaneka por ka bakantang tam iduai bau jisun le kampla halo jongi bakinam popkin kala ka bamod yaki batalot bor kin yo bor yaki bartatin kin snote kana bat snoskem bat kin yo bor ban up yaka jingwan ba ar jongu Chris dashisha melongo Bakhuid ko Trai kata may jong ka jingkoi barom Nyamar katangi karpadia me to pen kuit pen kantang yakini ki jing tarwa jangi da ka bapa ya umen sim jame kum ga jer halo janki bakin kalalong yangi kamet bakasnam jango Trai jangi u Jesus Christ Haka por baladino yavu badala ka mons nubha Ula pediang ya ka jing shashitam. Ula shim ya upu. Bada kabaingu yame. Ula kedia ya u. Badula ai halaki senran u ong. To shim bato bam na kane pi baro. Namar kane kalong ka medjanga. Ya ka benaiti. Naka benta jumpi. Haka Jew kerukam, enda lalaya bamula shimya kakuri, badaka baingu biang yame Lai-ïa ka halage senran u ong. To shim barto dina kane pe baro, namar kane kalong kakuri janga snam janga,
jong ka jutang batimai bad bam chikut ya ka ben pen mi naga benda jampi bar naga benda ki babu naga benda ka jimap yakipop to le yakane ban kan mau yangam Kosnam bakardor jong Kristo pen kuid yangi pen kuid yaki men siam hadim pen kuid pen kohal pen kia yaki bapang ki bashitam bara yada yangi nau bamen naki kalam Kajimaya jongka jingit Katasin bangi baduneu Bagi tinagari kakuri Ibenta kajiap jong begota Dadadu Namar kata ngi ke ba pen mendaya ka jingia bad ka jimi pa jangu ngi tarwa hame ko Taïew pu janga jingim badia ka kuri janga jim penim ngi dai nguaidem namar mela new yangi ki ba bit ben yang hakama jamme bar ben shakriya me da ka bas nge vrit ngi karpadia me bangi ke ba yo binda hakamet bad ka snamu kris ngillong ke bela penyat le kawe da o men siem Bakhuid token mau ko Trai ka balang jamme kabala priyang hasatala kaparte bat pa penjana yakha ha ka jingid rengkat baduliyo uppa Bakhuid jangi wil badu bishop jangi bat baru kilingdo bat kirinium takan mau lemro yak himmen ki para shinrang bat kinde kibela yotiya da ka bakarmen yak jimmi pat badia baru kibela kalat no ha ka jingi sune jamme top diang yaki shaga jing shai ka kama jamme to yisune yangi baro ngi karpadia me Barengkat bat kamaria te suti Bakhuid ka kami jango bale ujaso Bakhuid kurim janga ki apostol Bakhuid u Francis disease Bakhuid bat baru ki rikuid ki bela pensnga baya me pateng la pateng ngilong ki babit ben yo ben talem ha ga jingim bam jikut bat bangini ro bat pendon buram yame da ukun jamme o Jesus Christ Davu lembadu badhavu kallo hame ublay upa badon bor hake jingelong kawe jung men sim Bakhuid baro ka buram bad ka jingero junam la junam amen ko himmen ko paratong induwai kumbau jisu lahi kaya ngi benduwai bangindup yo ka jinga bangindup roy haka bor jangu jisu bangin imbara bor badu Kris bangin penjanai ka jingim jangi vei da ka ba pen Trai kam ya ka jingi jangu bale ha po jangi yai tiru ya ki ba talat bor ha padeng jangi kam da me pi ki ba shimmenda ha ka ne ka online mas lese don bu na padeng jambi pi pang pi shitam lese pi don bun jai ki jingo salai lese pim don bor shu ben yai ben yang ai ba ka bor jisu nam van here da ka wine da penia penang yo bor Bau Jisu unyalam pi sasasin syaka ing basa jungu. Kopa jungim ubah bening kalong ka Bakhuid kerteng jumi. Kanwan ka hima jumi kalong ka mon jumi ha kendau kumah bening. Toa yang iminta ka jimbam jungi ka bahalakas. Pada map yang igerengkam jungi. Kumbangi rungi map ya ka belis niu yangi. Pada batelam yang syaka jimban shoy. Henry ta pelait yangi na ka basinium. Top light yangi ni karpat ko Trai nagi jing sini barra haga jing spoon jamme to ai jing suk jing sign haga Sngi jangi kanam bada ka jing arab ka jing sne jamme ni light bara bona ka pop but ni yo jing da na ka jing jar barra kat bangi dang up kemelendi haga jing garmen Bakhuid but ka jing wan pa jung nam penim jangi u Jesus Christ Namar ka jome ka long kaima ka jome ka bor ka buram jinam la jinam ko Trai Jesus Christ meu bela ong ha ki apostol jamme ka jing suk ngai happy ka jing suk janga nga ai happy wat pe de ki pop jangi Henry ya ka jing ai janga balang jamme bad ha ka jing spoon jamme to ai ha ka ya ka jing suk bad ka jing at le kawe kat kum ka mon jamme mame uba im bad basansha jinam la jinam Amen ka jing suk ko Trai kandon
barabor rengka bat pim Rengkabat dap daga jingido Christ tong in yaingu markelia. Ukun lang prodube Bekit kipapate Tusyal seneyangi Ukun lang prodube Bekit kipapate Tusyal seneyangi Hakami ukon lambro jongo bale. Hakami bakit naga pop jonga parte. Sukito ke bala korsha ka jinga wai jongo ukon lambrot. Kanrat ngomong basang hok memandrung pok kaying jonga. Leisure om tanah kaktiin kemesim jonga sakyai. Kamet snam jonga Chris kan renga shaka jinga. But ni yame nadu kadono jangi namarba melawan hapo kadono jangi lembagane communion mensiam lembagane communion Bakhuid pindap shoy ni kadono jangi dagane ka jingid dagane ka bor kabam me batai hani namar kadam me don bani gidon ke jingoy jingia te halo jangi ko Jesus ya ka wain temai sop yingi ko Jesus da umbenyang temai bangin yo nap naga bor jong mensiam Bakhuid abang ya kendo jenge
habangis ngo talot habanging ngop haging ti jongo bamen habangi kelon namar ke jimpang ke jing shitong jisuk ta yangi khamdame yakini ki himmen ke para ke bashimen da hagane ka mas bakoin kner lakak teja me halo jangi ta yaki ra yaki shaki ying basa bamen sumar yaki lemba ke sakramen lemba ka tenja me bangin dup yo im bangin dup laban pen bana indup laban sakina ka benda jame ta yangi vai pai vai ta yakini ki himmen ke para baro ko jisu Maginangyo jingko jingki apura hagane ki yukirish bakoin hallelujah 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 Jesus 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 bende mai ka bensiam jangi bende mai ka jingene jangi Jesus hallelujah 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 Jesus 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 hallelujah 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 Jesus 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 hallelujah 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 ni duai na kabinda ke jing khoi jing kiamet ban men siam kabang ni duai ke jing duai jubilee ni karpadro na kabinda ke jing ben chempura ha ke jingim changi koppa uba habening to ai ba ka jinge da mela ai khangi hau kun jamme Jesus Christ u himmen jangi bada ka jintli ding jaga jingi kan lang ki tonu jangi dau men siam bakui kan kersiyo biang hangi ya ka jingkarmen bala kerku naga binda ka jingwan janga hima jamme to ai ba ka jinga e jamme kan pen kala dur yangi shaki nonglu lengka bam ju shang tai ban bet ye ke sembai janga gospel Toai bagi tugi sembai kin pen kala dur na shapo ya ke jait ben riu badi ke parte mariang baro kawe ha ke jingkami lindi batikana ya ke bening batimai bad ke parte batimai haba enda iki bo jung ba men la wengno kaburom jame kan ting shine judam toai ba ke jinga e jang jubilee kan kersiu biang ingi people grim jang jingarmen ya ke jingang nur iki tia jingan show habening Ai bagata ga ju ga jinga e kan pensa priang ya ga jingkomen ba jingsuk junginang sius pa jungi satela ka parte shamai ko blei jungi bala karku junam kan long ka burom ba ga jinga ro junam amen koppa jungi long ka bakku e kartan shamai kan wan ga yima jamme ka long ka mon jamme ha kindau kumba habening toai yang imenda ka jimbam jungi ka bahala gasngi padamap ingi krengkang jungi kumbangi rungi map ikabeles niyo yangi padwa telam yangi shaga jimben choy nrai taplait ingi naga bas niyo amen kublai komaria kabadap taga chingae utrai dun bet pa la karkuye panam tein kinde balla karkuye usoppo jom pau jisu komaria bakui komi jong play duai naga binda jongi kinom pop minda bla ka por ka chingiap chingi amen khaburam hopa bhau kun badmen sim bakui kumba karalang mining ko kum jumenta para bo junom la junom amen to nginia duai habang ila yabam yasip naki jingai jame ni karpat ko trai ba da ka jing penmenta ya ka jimaya uso jong ka jimpenim unang roy hangi dau Chris utrai jongim amen Utrai undon rengka betpim Rengkal bat phir muya ka kali chumbi karpadi ka jingar ku na utrai to utrai un karku kardo yapi badun suma suker yapi amen to ka kamat jungu kanting shine happy badun peni happy ya ka jingis ne jungu amen to un peit id yapi badun ai happy ya ka jingsuk jungu amen bad ka jingar ku jungu blai badun bor baro uppa barukun badu mensiam bakuit kan hiar happy bad kan sa bad pi junam amen Yalisuk ban pen bana ka kubar babha jung utrai daga jingiem ka jumpi Isawu ya ublay Saus pak kenta
ba bờ cuốn ham sim bờ cuốn bờ ba mình công chim ta bờ bờ chim nam la chim nam amen anh rồi trai Jesus Christ